Nadu endai kulong kuma kikmi kikpa temen jongi ki im rengkat ki kanatang saudong lengguya kadpai kum kasneng ke kerau lagi kun kikti kumta hakani ke video mentaru ngakwa benitu kana syapang unong rep usyri bat ukla hakipor mensywala dan uwei ubriu ubarep kerai hapadeng ka wei ke klau ke basbo bat ke babhashibon hakata kalengka kerai ujurep bonjat ruki wei ki jingtung kum ki shreu ki pan ki shenrai ki sabmenkan bat ki wei de laong endah bala sedang ban i ukrai bun ki shri ki lawan ban bam ya ukrai kum ta utau nongrep ulapang nuat bala julor palat ki kerai ba ki shri ki jule ya ka jingtrei jong u kum ni kum ta ula riam bun jat ki jat jingriam ba ki shri ki ngat aga jingriam dan ki por uriam daga renti dan ki por uriam de ki ksairu bat ula perkat ru bakat ki balet ban pensni wi kalingkha jong u kin ngat agne ke jingriam lada dei ki knai ni ki sim ki brai ki risang baro ha ka wei ka sni lawan shibun ki chiri hangta halingkha kumno wat la ki shiri ki long ki bakham sian henre wei na ki ulangat ha ka jingriam bat la seng it bhakhak adu ba ushri umla laushu la uprsyang ban lau kat no ru Henry unong repat syamlatip ya kata ke jingak usyri kumta ulasa adu ka wei pat ka step hangta wei ukla ulawan poi sejan kata ka lengkha ber ula syami uta usyri ba ulangat arengkhang balai kumne ula ong ukla alok ya isen se pelat yanga na gane ka jingriam la ong usyri ya ukla bar ukla ula phaikin ngan penle no le yu ya gane ka jingbam kabanganang syang khanang yaka keleng banwat habang ngalap lei kumne ngalas ngobha ngan ompelaj ngan dalau khanang bangan yo ban bamdo yame hangta usyri ula syusngap no ajar bat kumta ukla ulau ya uksai naga jingte enda ula dap ula ring ya usyri ula mudde ban lej bamdo haka wei kawa hangta haka lenti artat kilayayat usyri ula ong ka jing bahabok kat pi om judan Pishuan yo yang khama kha tang bakin kedang ma phimo oai ladang ngat aga jingriam jong unong rap ubapli ubratresitom nas ngaudan kahak ong usri hangta ukla ula ong hoai ken bat ngalong ubadon bok hiteme kumta ichri ila ong hato phin bam kum yanga kumno habanga tengit kat ne phim isi henry phim pelat nganda sum swase andang alak hoi phin sabam ru labang pha ngan somru hang ni hajan bat prop pinang ap yala di hajan lada pishep ting henry ngan rat nut pet shano nga ubarit ubaklem kaboar kasor uklaru abaw yu asngaw kata ula sngaw day ba ula ong to ki sum no kulay kumta usyri ula sum uda ong arta nang abha yo nga kumngap bat kumngam namar bangam nang banjingi kumta ukla ula ap yo usyri kat baw dang sum dang sle hadin kata laong usyri hakmi ngalakwit bha pila ibet ban bam do ukla ula ong hoaj aleno kan hamar hangta usyri ula jingi beran ber ukla ula kenrup ale usyri ula kiu de saj halor jong keding ber ula ong yauni ukla nganda saat sngi padang pejae endala katokat ne ukla ula ong ale hiarno une usyri ula ong pin bam no ukla ujubab hoaj kumta ule kumbale ban hiar syapo henry uang nga isyep ting du ba pin pinyap yanga bat da pi syu ang la ka sentur ngan suren sit kensan syapo ka sentur te hoat henry nga isyer khai palat ye pi kumta uklau la sngodei ular ang rengheng la ka sentur ula ong to sit gloi how ong usri ka syep ting e du ye ki kmat ba pi pet pelau to da khap brip no ase kumta ula khabrip ngan bat ula syem da kaskum dkheu ne usyri ula pasat hapo ka sintur jong ukla ula khathakan san hangta lami ki dkheu kila kantha e ka sintur ya uthliet baro ukla ula bitar sia la unle kumno ru dan bochu usyri pat habaw yo i kata ula sngo sarong bat ula le men le sit syajan ukla bat ula ong kumno men sabam no tengan hiar hangta ukla ula sngoram hakaba umut halade kamlong shu ula ong dakaba shubam menela dep ka kam ula sngo benut no syaba palat henry on le shu kumno habalat rei ka bi
ka jing snang bangi yo na gane ka khana ka long uno ubayo ka ai da ka jing bam hap ka ba shamlami hi da ka sap na traishitam da la ka men ula ban shukmen kai kum to shi phang Henry ka sngihi kan poi ba undu shisha ya kata bat kan tereiru ska sngosi hadien namar kano ka bangi yo da ka bam hap ka ludru da ka bam hap kumta ka ni ka khana ka ai ka jing snang yangi bangim dai ban chutanang ya ka ai ka bam hap namar hang ne dai uni unong rap uban penshitom ya ushuri amshamna dai ukla namar dai unong rap ubalariam kata kalong ka jing snang na ka ni ka khana blai shibon